Kila dan hadu sispa kan rengut ki samla pule kan thup nadu ki tu ki bapas pha haga kelas dan ter hadu PhD ki bela syapan ko burom kerpang haka West Shillong Constituency Committee apo ka jingelam jong MLA ka than ba polling do ubadeiru haka jo ka por menteri haka sarkar jilla ki bayo priang ya ka te ka khusnam ki hab banyo prapo na ka benta ki class 10 nangta 9% na benta ki class 12 but 9% haka degree ya ka ni ka jingpan ko buram na pelong hadinam hall jaya ha ringkat ka jingdon lang ki kmie ki pa pat ki bahayeng ha sam jong ki samla pule na ki te ki sispa kan riungun hadu sanpo prangut ki dei haka class 10 lai pusau ngut haka class 12 nangta khandai ngut haka degree but lai ngut haka master degree but iwei pan ba pas bha haka PhD haka ni ka janmien uba pol ula pen ko buram kerpang ru ya uba Ricky pathau ubala don ka benta ka bakrau pan pendap ya ka jingle nyam bakhadu ya kispa ngut ki nong song snong ka jela ki baklat na ka jingpang covid haki khendiat snam minshwa yang rekam kebari hagapor COVID-19 ini irangba ilalek ban pami di COVID kiba sak no unduna ya shis pakam dan kebor itu posisi laksa itu juga di nomba ini sudah datang dari COVID-19 Nelor kini lapen ko buram ru ye ki khenna bat ki samla ki bala wanra ka na bat ka buram ya ka than bat ka constituency ha ki kamile kai bat ru ha ka ruai ka siaw da ka bay ro i samla pule ki bala IT met bat men sim ha ki jing pule uba pol ulo ong ba usngok ban yo i bana ka constituency ki la don bon ki khon samla ki bala nang la stan haka jo ko por ula ai ke jingku ble ye ki kmie ki pa ki ba long ki pa ya bas kem ban kershan ban ai men si mi ki khon ba kin le bha ha ki jing puli jong ki u MLA u ban juru ba ki samla puli ki dei ban long ki ba pen kre ban don ya men si mi khon kham tam ha ka ni ka juk ba ki hab bet ban ma chibun ki jing ten ju ba ki jing ya khon ban poi sha ka thong nang tau ong ru ki samla puli kim dei ru ban dan ya ka men sim sngo sarong henry ban yai beteng ban le bha bat ba kin shim ru ya ka te ka jing ban ko buram kom ka jing ai men sim ba kin la ban le bha shu shu nang ni shakhman